Sasisian pan agani ka step ka bamanta nagaleng ka jonga ngawanra ka jingkublay ya pi baro ki paraman sim ki bakordor haga kerteng ka batyang tam ka jong utray baunong pen jongi uji sukres ka benta nagaktin ka jong ublay hagani ka step ka long na ka gospel ka jong Yohanes kalenong ka ba khat pra ka dekat life nyaw hadu life pra ngan pule yukini ki benta nagaktin ka jong ublay ki ong kumne namar kata upilat ula ong hau ma me melong usim te ujisu ulayatho me ong ken bangalong mga usim yakane knang lakha yanga bat yakane knang ngalawan syaka pertai bangan yo plus kem yaga jingshisha uei baro ubadalong naka jong ka jingshisha usya skor yaka ktin jonga upilat ukeli yu kalong ayu kajing shisha kapang pedeng jong kanika devotion hakanika step ka pamenta kalong ka kajing shisha Yohanes kapra life nyaw hadu life pra ka kajing shisha haba ujisu udon hakmat jong upilat bansya tian bishar yu kaktin jing shisha kadai ka wei nakikintin ka ba kilaya keren ba ujisu ukam yalade hangni ba udai unong pla ya kata ka jing shisha Yohanes kat pralai pinya wala dai pipule pinlap ya kata upilat pat ukeli ya ujisu ka wei naki jingkeli kalong ayu ka jing shisha lane ka ka jing shisha bat kamut ayu ka jing shisha Yohanes kat pralai pupra hang ne ngin syam bahaba ujisu ulaya tho ha upilat ba uwan ban pla ya ka jing shisha penban sngu tho udang keli penban ka jing shisha hakini ki sngi ki ba manta ki paraman sim ki ba kerdor ladangin ya keren ya ka jing shisha bon nangingin ong kum upilat ka jing shisha namar ba nyim sngu tho ya ka jing mot jong ka jing shisha bat nyem sngo thu bharo ya ka jingmot bat ya ka dor jongka bat bon sin nyem sngo thu ru nang no nyin yo ya ka nei ka jing shisha namar bangi hagini ki sngi ki ba menta baga jing bom shisha kala tap lut no ya ka jing shisha ka jing shisha paraman sem ki ba kodor kakten jing shisha la ne trut hakaktin Hebrew ki khot imat kabamot ka jinglong scam ka jinglong bala banshania bat ka jinglong bayaine bomdon shu ka jingkela hakaktin Greek pan yakaktin jingshisha ki ong aletheya kabamot ka jingshisha bomdon shu ka jing artatin ka bomdon ka thok ka syukor ka dap tangda ka jingkhuy jing suba bat ka hok ka sot ka kentin jing shisha ka day ka tenrai jong ka jing start bat jong ka hok ka badon ya ka jinglong ba shisha syapo tangba ka pauru syabar ka kentin jing shisha ka day ka kentin persya ya ka no ka bom shisha kababatay ya ka kumba kalong bat kamdon jingesno bat kathok ka syukor ka jingle menle nangnu ngin yo ya ka jing shisha paraman sim ke ba kordor kabanengkong ya ka jing shisha ngila banyo tang na ublay namar ba ublay ulong ublay jong ka jing shisha ang ka Deuteronomy laipu ar dekat ka basaw ladang nyimdon hakaliang ka jong ublay paraman sim ge bakordor nyenom yo lano ro ya kani ka jing shisha uji su ong
ngalong kajing shisha. Yohanes kat sau hun riu. But iwe kat sau. Kekeren ya kata. Kabaar. Ya kajing shisha. Nyin yo tang lada ngipule ya kaktin kajong ublay. Namar hakaktin jong ublay. Don kajing shisha. Baro. Paraman sim ki bakordor. Habang lalong ki kun kajong ublay. Nyi ya pule na em. Ya kaktin kajong ublay. Hakajing em kajong i. Ladang ngim ya pule. Nyi ya long jingay no. Na kajing shisha. But ladang nyi ya pule. Nyin yo ya kajing shisha. Hakajing em kajong i. Namar bakaktin kajong ublay. Kaya tu syai. Bakaktin kajong me. Kalong kajing shisha. Yohanes kat nyaw. Kumta hakini kisngi ki bamanta. Ki paraman sim ki bakordor. Nyin yo i babun sin bhak. Ki long yeng long sem ki jongi. Kajing shisha. Kam sem la sensyar shu. Balay kalong kumta. Kadaw kalong. Namarba. Nyim don shu. Kajing sak tin blay. Wat haki yeng ki sem ki jongi. Nyim don ro ya ublay. Haki yeng ki sem ki jongi. Hagini kisngi ki bamantanga yu i. Babon kilong yeng long sem ki jongi. Teng ada ki kun kim let school. Ni syok ni dat yeki. Ada ki kun kim pule kot. Ni syok ni dat yeki. Harangi klet no ya kawai kabak. Kong santam kim ki kun kristan. Ada ki kun kim let jingaseng kena. Ngim jule ay yeki. Bal ada ki kun kim pule ya Bible. Ngim jus neng sempat yeki. Katakan kadai. Kajing du no kajing shisha. Hagi long yeng long sem ki jongi ni kisngi ki bamanta. Bat la sensyar da kajing bom shisha. Kadaw kalong bangi duna palan. Ya kaktin kajong ublay kajing em kajongi. Bat bangi duna palan. Ya kajing pesak ten blay. Hagi yeng ki sem ki jongi. Komta ki paraman sim ki bakordor. Kabae banyo ya kajing shisha ladang yim don ya ublay hagajing em kajonga bat kajong pi. Balay ki yeng ki jot ki pra hagi di kisngi ki bamanta. Kadaw kalong namar bun na ki long yeng kam tam ki yeng kristan ru kim don ya kajing shisha. Haba ong kim don ya kajing shisha. Praman sim ki bakordor kabamot kim don ya ublay. Bat kim tip ro ya kaktin kajong ublay. Namar ba kim jupule ya ka. Tungin persyang kum ki paraman sim ki bakordor. Ban pediang ya ublay. Hagajing em kajongi. Kenang ba kajing shisha. Kan wan biang pat syangi. Bangin lak ban sensyar ya kaying kasem da kajing shisha. Ngilak ban sensyar ya ka im lang saklang da kajing shisha. Bat ka ay ka bangi keren. Na kasuntur utlit yu jongi. Kan mi tang da kajing shisha. Bat amdan syukru. Balak ban jeng persyak ya kajing em kajongi. Ladang layan. Hagajing shisha. Kum no ngin le habangila yo ya kajing shisha. Kum ki kun ki jong ublay. Habangila yo ya kajing shisha. Kadai yangi ban pla ya kajing shisha. Syaki weipat. Ujisu ukwa yangi kum ki kun kristan. Bahabangila yo ya kajing shisha. Nyide ban long kinong pla ya kajing shisha. Syaki weipat. Pla ya ka gospel jong kajing shisha. Syaki weipat. Namar ba mau ulawan banyo pla ya kajing shisha. Kumta kajing pa yang ngiru kalong. Banyalap ya ke gospel kajing shisha. Ikan mau ya ke nong Samaria. Haba kala ya kendu ya ujisu. Pada haba ujisu. Ula yok banyak keren ya ka. La tau thumai ya kajing em kajongka. Bat kala mare sekat senong Samaria. Ban long kenong pla ya kajing shisha. Bagala ya kendu yau mesaya. Yohanes sao san hadut lai pau ka keren ya kata. Ni deru ban yat ha kajing shisha. Kabala pen pau de ujisu. Ban yat ha kajing syai. Yat ha kajing e. Ban long ru kinong bo. Yau kres. Epasos san iwe. Ban yat ha kajing shisha. Ban hikai ru syaki wepat. Ya kajing shisha.
Kaktin ka jong ublay Yohanes pralay puar ka ong. Bat ba pintip ya ka jing shisha. Bat ka jing shisha. Kan pelaj no yapi. Ladang latip ya ka jing shisha. Ka jing shisha. Kan pelaj yangi. Na ka jing long merau. Jong ka pop. Ki para mensim ki bakordor. Kani ka kubor kani ka step ka pamenta. Ka kot yangi ru baro. Bangi de bandon. Ya ka jing shisha. Haba ong don ya ka jing shisha ka jing em ka jongi ka bamot bandon ning kong ya ublay ulong ublay jong ka jing shisha bat kum juro haba ong bandon bat banya ya ka jing shisha debru ban pule tista ya ka ktin ka jong ublay ka long ka ktin jong ka jing shisha paraman sem ke bakordor dongin ya ka jing shisha baro knang ba kata ka jing shisha kala ban pelat luot ya ka jing em ka jongi nyen sen sha ka yin ka sam ka jing shisha nyen shekri blai ka jing shisha nyen ya ka im lang sa lang ka bla jot lapra da ka jing shisha nang bengela ban tau tumai pat ya ka perthai ka badap ka jing bom shisha da ka jing shisha baro ublen kerku naga benda ka burom ka jongu amen tonya pendam ka jing tuai ko kpa jingi ba beneng nga aingo yame ko try sa sien pat naga step ka bamenta bangila yo snow ya gni ko kupor ka tin ka jome sa pang ka jing shisha yarap yang igim ki kun ki jome bangin ya nyin yang ha ka jing shisha nyin keren ya ka jing shisha nyin le ya ka jing shisha bat kam tamro ablay bangin don ya me ublay ubalong ka jing shisha baro bangin la ru kam tam ka jing em ka jongi ban le ya ka babhatam aga yat ka yeng ka jongi da ka bangi kit ya ka jing shisha baro kat sa bangi len nyin la kam tam ban thau thumai ya ka ek basni baro da ka jing shisha ya ka ba me mela ai hangi sngau ko trai ka jing khot ka pat ki borat agni ka por ya gini borok ngangu dengan pan hak kerteng ka jongu Jesus Kristus ngaduai amen